Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Manuel Badua rubalong nong yalam jong kaseng Kongres apok gejela bad ubalong ru ukurtong kaseng hagi election MLA hosnem arajar arpulai ulaong ba amla banlen bakala jong upra honong ba aslong ka klanhi bad kani ka peni bagi pat ba ki kwa ya ka jingkela ka bajor habaro ki liang maruong baka jing kmilenti nakaliang ka VPP ru kan long ka bakham he bad kumbalayo I menta ba ka India lok sha Delhi ru ka klan kumta kermen bakan don ke jing smotho namar baki breu hapo gejela ki kentat bhaje ke BJP henry ka songpat haki nongelam namar ba upat ba ula ai ka jing kershan habaya keren berkilat pathai khubor mentaka singi ka saw tarik ujele arajar arpusau nakaliang ba Manuel Baduaru la ongru ba watla ka Kongres kamshim la poi shaka thong jong ka jingjob haka Shillong Parliamentary Constituency henry ka jingjob pat jong saleng sangma na tura kalong kumba job lang ha Shillong baru ba Manuel la ongru ba kermen paling ba ka jingyo ka VPP yung nong mi khman shaka yeng dor bar thau ai na po ka Shillong Parliamentary Constituency kanlong ka jingmentoy bat kermen ki babha kinlong namar kumbalayo I ba ka BJP ka yale ban yo roj ikijaj benrio red pat henry de ka jingdon pat jong ki seng ki baklan ban persha ka jingbaha kan wan batne la benrap uba Manuel bensyuk perkhat hi kat dukom je perkhat ka jupet jong akan ka euforia ka peli ka terekam hai mo kata ka jing song shit ka jing kwa hi ka jing song shit pat mde ba shu song shit se bi fi ki peli ki da su thu ki kwa hi ka bakam pet let's say kila thad hi man pe ya ka bayat menta te kipet khamtam hapo ka state la jong jongi ru kala nang hiar ba mo ta ka imlang sa lang ke te ka frustration ka badan hapo kipet ba bro hakin kipet ya nakaliang ka puli ka puthi ru ka ha ka hiar pet nakaliang ka ka khiar ka hiar te ka frustration ka don kan te hakanu ko kom pat kilik ban pen I frustration level kuno ban pau pate resi ki UE ka VPP kum bakade ka parti ka bala man pen ther bak labak e ko kom trekam namar ba kimat ki phang jong jong ka VPP ru ko long ta tamo ki kran bano ha ka national level le ka VPP bano ka mak phang ka ban hi tamo sulong na e ka state ta ki ong man wana ta ka clean politics ban pen khoi dapat ki ong ban tang bun mo si ki baki keren maki tang balong kumta kin khapet pat kin kam nong kumang temata si bo pat ba ula bu jingkerman haki tang hab ya lek lang hi kumta ka song bu pat ba o ai jingkerman ta te kan phai te banong basu song shit ru em bakum ni ru em dei terkomiat kata ka jingi thabut ki breu kasi jungi tu long bahai kum ta si simbol ano so itu dono that mek se mek internet ta ru ta masulong hakanu ru kompat kan ya chakman nas khabe pe khai